Kinongelam kesenjuk Meghalaya SSA School Association Central Body, hakajingelam jong uba Aristotle C. Rambai President, bad uba Ral Binglang El Nonglan, hakakat santrek yayong, kila tho asha Vijay Kumar Mantri, Commissioner and Secretary Education, joka Sorkar Jilla, hakaba kila kerpadi u ban aipor salai tayo ban yapan bej eki jinit kijinat halor karai joka Sorkar Meghalaya, ban penrung lud eki School SSA hapo ke Education Department, hakajing penyat joka Sorkar Jilla. Mentah kila mi kijing hakaba bona kini ki school SSA la penyai ki balang ki kenhun ki briu shimet bar ki seng bahalang ki bam kwa ban IT kini ki school ha kijing penyai jong ka sorkar. Kini ki kenhun ba penyai ki school SSA kim kwa ban I no objection certificate NOC ban IT syakikti jong ka sorkar. Ka sorkar lengba ke education department kadang pej benya ki jinit baro ki bayade bat kane kakam. Jungi ka Meghalaya SSA School Association Central Body aga jungi don rekat lang ki Meghalaya Food Teachers Association aga jungi sisha ka all Meghalaya SSA School Teachers Association rungi ya pendek bani walang mantar sing ene na kadau ki don ka jikam ki paket ki kemla bani boy te ka jingwan hi jungi mantar ka sing bani kendu yi Sir Vijay Kumar Mantri Commissioner Secretary jong ka Education Department kalong ba ingin budin halor gitu kimat bangi lekren hakini kipor kepala tepsudin akabai dei bat ka inisiatif mo jong ka government nak benta ban take over no ki management jong ki SSA school saka sokar te nakaliang jong ka department hakini ki candidate singi kana de issue ya ka shiti bat kumjuro ya ka cinta na baro kini ki SSA school lagi ki community school, ini ki private, ki mission, ki NGOs, and so on and so forth. Bakin, ya ka consent joki, nabanta baki long willing ban handover ya ka management na ka SSA syaka education department. Te kat baki dang serve ya ka ne ka notice ngilap ba ki babun kini ki private mission nang ta kini ki NGOs manage SSA school. Kami ka problem sang to. Ka problems kami kalong ba nakiling jongki kim long shy hakabay day bat kani ka jingtmu jongka government. Te hakabay day bat kani ka benta nakiling jongi ngila ya kren ya tai sanibha menta ba di commissioner secretary bani ka kerpado ya iba in extend ya kani ka por nak menta bikin submit ya kani ka willingness jongki. Te ila kulari ngi menta ba in extend up to the end of this month. Ya kini ki private, ki mission school, ki NGOs, ki society, bakin shim ya kapor jong ki ban perkat akabay day bakan ni kajing temu jong ka government, de bakin submit ya kani ka willingness jong ki hapo jong mentau benai April ta ka day number 1. Number 2 pa kren ya kitu ki school mau ki bala dep ai ki bala dep ai ya ka willingness jong ki na bentaban handover ya ka management na ka SSA syaka education department ngiong yo commissioner secretary ni ajimut ba kinang proses ya kaneka file kinang proses ya kaneka file kat kepada ban don kam ban le kat kum ka procedure kepada kedai ban le hapo department kata kadai number 2 number 3 part ya kitu ki school SSA school ki bala own ki private mission NGOs ni ki society kiba mlong willing ban ai ki bom willing ban ai ya ka management sya ka government ngingil ai jingmut ba taking into consideration ya ka service ani ka contribution ka ba kila renda barok sikata ban ai ya ka quality education apo jela jingil ani ban uplift ya ka education apo ka state jongi ngingil ai jingmut ba ya kinong hikai de ban ai lat yaki ban continue ha kituki school dakaba nakalian jong ka sorkar kan ai ki ya kaju kajing mentoy kumba ai ya kitay kinong hikay kiba long willing mo ban ai ya ka management na ka SSA syaka government bat kani ngil ai jingmut bakin kon ba ka the government kan ai la ki bat continue hadu ka kapor bakin shopthai lani ngai ka option ya ka government lani ka government kala ban consider ki as a grant in its school mo grant in its school but kidai ban yo ya ka jingmentoy lakum no ban wanra ya ka pay structure ka bat thamai
ka pi structure ka ba thamai ka ba deu shai ba ki ai ki kanno ki nyo ya ka jingsiu ka mut ka salary jongki bat ki ai ki jing mentoi ki bangi yo ma kumban supen kan mau ngitip ba hasti jongi kidon shibon kita ki granin it school shibon kategori kidon ki deficit pattern ad hoc ki Hindi teachers or fourth teachers but kum ta ter science grant NGOs and so on and so forth bakin aya ka consent jongi na banta ba kilong billing ban handover ya ka management na ka SSA Shaka Education Department te kat ba kidang serve ya kane ka notice ni ngilap ba ki babon kini ki private mission nangta kini ki NGOs manage SSA school kami ka problem sang to ka problems ka bumi kalong ba nakalin jongki kim long shai hakbai dai bat kani ka tingmu jongka women te hakbai dai bat kani ka benta nakalin jongi ngi la kren ya tai sani ka benta ba di commissioner secretary paninga kerpado yi ba in extend ya kani ka por nak benta bikin summit ya kani ka willingness jongki di ila kularingi menta ba in extend up to the end of this month ya kini ki private ki mission school ki NGOs ki society bakin shimya ka por jongki ban perkhat akbai dai perkani ka jingthmu jong ka government ke bakin summit ya kani ka willingness jongki hapo jong mentau benai April sa ka dai number 1 number 2 part ngilai keren ya kitu ki school mau ki bala dep ai ki bala la dep ai ya ka willingness jongki na bentapan handover ya ka management na ka SSA Shaka Education Department ni ong yo commissioner secretary ni ajimut ba kinang proses ya kaneka file kinang proses ya kaneka file kat ka badai ban don kam ban le kat kum ka procedure ka badai kidai ban le apo department kata ka dai number 2 number 3 part ya kitu ki school SSA school ki bala own ki private mission NGOs ni ki society ki ba mlong willing ban ai ma ki bom willing ban ai ya ka management sha ka government ni la ai jengmut ba taking into consideration ya ka service dan ni ka contribution ka ba kila renda barok shikata ban ai ya ka quality education apo jela jungi lani ban uplift ya ka education apo ka state jungi ngila ajumut ba ya kinong hikai dai ban ailat iki ban continue ha kitu ki school da ka ba nakalian jong ka sarkar kan ai ki ya kaju kajing mentoy kumba ai ya kitay kinong hikai ki ba long willing mo ban ai ya ka management na ka SSA Shaka government bat kani ngila ai jumut bakin kon ba ka government kan ailat iki ban continue hadu ka kapor bakin shongthai lani ngai ka option ya ka government lani ka government kala ban consider iki as a grant in its school mo grant in its school but kidai ban yo ya ka jingmentoy la kumno ban wanra ya ka pay structure ka ba thamai ka pay structure ka ba thamai ka ba dau shai ba ai ki kanno kinyo ya ka jingsiu ka mut ka salary jongki but ai ki jingmentoy ki bangi yo ma kumban supen kan mau ngitip ba hasti jongi kidon shibon kita ki grant in its school shibon kategori kidon ki deficit pattern ad hoc ki Hindi teachers or fourth teachers but kumta ter science grant mo tingi ngi ajumut ba yakini baro dai ban penuan haju but ban wanra da ka pay structure ka balong thamai ka balong very clear kini ki grant in its school kinlong uniform kinlong kinyo kaju Kenang ba kanom dan show kada ka jingni surok na kapor bandawa ban pentiu tulok ni bandawa itu insentif na bentaki ino hikai namar at the end of the day ka workload mo ka bangi tay kada kejo ka service ka bangi ai kada kejo tingila ai jumut ya ka department ba dalong ka bala ba ka government kan consider hakabay day ba itu ki school SSA ka balong ki bom willing ban ai ba kin ka shimeki kup ki grani di school ba kin penbait maya kaneka pay structure but ya ka facilities na nika incentive ka ba inong hikai idaiban yo aku ba pilalong aware hi ba dashen ka education department kala issue ya ka notification ba madu mentau snem ki kini ki question paper na menta ki final exam ni class 6 7 and 8 kin prepare ni en penkre da ka embos ne ka DRT tinakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association ni concern ka by day bati syllabus
Madu menta kampadon ka syllabus na menta 6 7 an. Dah kan kita yo bala debro ngila wani kendu ye commissioner secretary ka baide takat ne. Ti ile tho yengi ba kidang konkret ma. Menta ka singi document mana kaliang jungi ile tho ba kadon ha ka final stage but la shai kin finalize ka baide batkan ne. But kin miro ya ka notification nak menta ka syllabus ye class 6 7 an. Dulu kan sekali apa kelas. To nang takdaw mo ang ipingi concern ka baide batkan ne ka benta. Kina kaliang jung commissioner secretary ula clarify ani bagi department ka claim subtype. Nadu kini kibnai pala de kala walk out ka baide batkan ne ka benta. Ikamod la shay kan de ka kinchin ka final decision ka baide batkan ne ka benta. But kini la kuno no ko jung mentaw panay pa. Ka notification ka kanita sa lapas. Dulu kini final bakim dan man po man gidip nang tiduna baby kibri omla ban bentung teh. So that I think the best person to convince about the government and the commissioners can do.